hadin ki khniat sngi jong jing angnut banyo ekndo yulat ke jela uvishan mugantan ka kenhuan All Regional Party Alliance men haka sngi ka khanda tri ujeliu kalau yu alat sendon bani syong ya perkhat markhmat badu harengkat ru ban itino ya ka Original Village Administration Bill haka te jing ekndo nakleng unolam ka arpa uba met ba lingdo ulong kum ki MDC jong ka arpa kilayo ban pins nguthu yulat halor ka bil ka bala manjur ka ki HDC dangshan bat haka bai dei ba ki jing e ki ba ka jap bin ri ko ekndo uba met ba ulai thuru bagi MDC hi kila de ban batai benia ka e kajing e jong ka jai pen riu hadin bala penduk pendam no e ka subsection ka bapra bar ka subsection ka bakhan riu na ka section ka basan jong bil ka bala menjur da ka arpa nakaliang jong u ngilapan pa di atlet section ke bat ngila ka doru ngiat ka bedi bat ki bentak ki bedi bat ka constitution mangile gane ka tungka constitution jong ka di India kam dei bang ni le ya ka hagata ka jing kuah ka jungi dan ni ka jing sungtu bakala na ka jungi ka ban pau sabar bang idam ka jing isi ki bom dei kasi dan ni ka jing so batang manging emne kam dei hagata ka spirit ka long ba ka men sim jong ka ni ka jing kita ki akli point ka long ban protect ban yada yangi tung ka jai beria barakawe kani kalau ko point ke badan kam ha ka bangi di besutu bar kam tam na kali pai ba ki di besutu kani ka bangi le kalong banyada ndai bangi benyi ki we ngi ada la ka jong ki we ngim tan pot ni ha banyada ya la ka jong ki jong bar kam tam ka jeg budi ba ka bala pen kamti kat kum ka constitution ngira ya kren ngira batayu ya kini ki bro nak kena yu pada te bukli tentang unum laban un haban study kini ka marba kambha yu uru busu juba no se sai ki ba kam da sutho ya kai maka de sing ben kong ngi kendo yu un haban sutho ya kai benta jong ka ni ka subject to le hat ngira IT ya ka bill ka original bill ngira IT bo yu ki kita ki benta mangi kam da IPP te kam lo ni IPP kini ki apli ki ya ni ka bill ka all original bill ka ba kedau ya kitu ki point ki ba la delete no ndai hakan ka original bill ka da ni ka dau saya pi na kaliang jong PDF ku kai ga baki ki kwa barubor kwa nyukri be ni kim kwa banyatai ni ande bagi ni hakan sport house sama ni na ni pentau ya ki bentar ki ba long ka jing no senyang la ni ka contribution na kaliang jungi kunti member apa council na ka bentar kita ki issue kita ki bill kita ki subject ki ba long ka jing plan